Hakani ki video ngan pen EP Kumno ban Register OTR ya ki baliyo reference number HothamMusic. Ki babon ki samla pule ki ba apply scholarship ki layo ya reference number pelapa ada National Scholarship Portal. Te ki balayo ya ne reference number pila ban Register OTR da une reference number. Te mentangan batai EP Kumno ban Register OTR nang ba reference number. Ke step ke banungkong download yo application o bakerteng NSP OTR. Pila ban yo new application na Google Play Store. Ke step ke baar download yo Aadhaar Face RD na Google Play Store. Kini artli ki application lani software kimlong ha borok ki mobile phone kilong tang ha ki new model mobile phone Android version khat R khat lai wat khat sau haki old model kim trekam te pi haban persyang download yaki haki mobile jongpi lada kimlong pi haban register na kiwe pat ki mobile phone ki perlok jongpi lane jong ki kimi ki pa jongpi. Ka step ka balai haden bapila dep download yakini ki artli ki application lane software open yo NSP OTR nangta select ha face auth what like ha register lane login. Klik ha eKYC face auth hangne pi haban enter ya reference number jongpi check na ki message jongpi ya reference number ubalong kumne ubasdang do capital letter R. Enter your new reference number nangta klik send OTP. Haden bapila klik send OTP in receive OTP ha message jongpi nangta enter sau OTP. Anda pila dep enter OTP like ha captcha but type ya kitu kidak bapi yoi halor haden nangta klik next. Ka step ka basaw click on proceed to face auth nangta ka front camera jongpi kan play lene open shwa ba pin shandul pan khoj bha ya ka camera jongpi pat yeng ha ki chaka ba shai bha khabrip ya ki khmat jongpi arsen lene laisen tat hado bakan pen EP face auth successful. Ka step ka basan anda pila debla ya ka face auth ka NSP kan pen ya OTR jongpi ha ka screen but kan paro da ka message ha mobile ya OTR jongpi rengkat bat password aden bepila yo OTR number bat password pila ban login ban check ki details jongpi kat kumu Aadhaar bo bhai yo OTR bat password jongpi WhatsApp tang ha mobile phone yo ucha haden hanrei tho ha ka kot bat bo bha ha profile jongpi lembat ki dokumen badan kam jongpi OTR number ubapau ha screen jongpi haden bapila deble face auth snow ha screenshot yo namar ba teng jupoi ha ki message mobile jongpi haden bapila dep screenshot tho yo ha ka kot bat sabo bha te kani ka deka rukom lani ka process kumno ban register OTR ya ki baliyo reference number ya ki bompat yo reference number ha message ngan pen ha kawe pat ka video kumno ban register OTR tangkom ta ngangej bapila snu tho shai khoblei sibon.